Kei kabajia hakapor kaba ujisu usaj ya kikjat jong kisenraju. Kei kabajia hakapor kaba ujisu usaj ya kikjat jong ujudas Iskariot. Kata kalong kabenta kabangin kan habo jong ne kejing hika jong am takasngi. Henry hashwa bangin poi sya kata kabenta kwap ang kali pia kawai kejing kali. Hakadi kasngi shwa benta pitan hapeng jong kamat kapat kabakot kabakia. Pitan hapeng jong kejing suk kejing kemen hakaji im kejong pi. Mar kensan gawan kata kubor hakaji im jong pi bapidan arpo sau genta bapin im. Ngan kelipi ya kawai kejing kali kae kabapin le hapo jong kita ki arpo sau genta jong kene kejing im kejong pi. Natip pin ong ngaba ngidan la kejong ka opinion lene kajing le hakajing ide pare kene kabenta kadon la kajong kabenta kabangin le hakajing ide mat kene kabenta don kiba ong ba ngan le chaying chisem ngan kendu ya ki bahaya ngasam jonga hakaba ngan ya keren barki hakaba ngan bata ya ki hae kaba ngalabu ya kapisana kamta jong ki khon ke jonga kene ka jaka kaba ngalabenta na kamta jong uta kene kabenta ka ngalabenta na kamta jong uta ngin benta lo ya kita ki jindon ke jing em ka jongi hakajing im jong ubhagan sing hakasngi kaba kaladai ka por bakin phasi yo bar hagat kapor udang pule ya ka wei ka kot bar hakum kata uwan wei unong pahara unong ap ya kata ka yeng bendi ka bala set ya ubhagat sing pat ula kali u kata kapor la shai ka de ka ski hakaba men sayap la shai ka de ka ski hakaba kinsas den ya me halor jong utlai phasi balai minang kwa ban pule ya ka ne kot ka jomi pitib juba kumnu uong ngakwa ban yap khambon ka jengtip. I want to die with more knowledge. Tu jubab lengkot yang hapo jong ka comment section. Kei kabaphin le lada fidan ar phosau genta baphin im haga jim ka jopi. Kei kabadan hapo jong kata ka list jong ka jim ka jopi. Kabaphin le. Kei kabaphin le lada fidan ar phosau genta baphin im. Berkata kalong kabenta kabangin kran hapo jong ka jihika jong amata kasngi. Kei kaba ujisu ule hakata ka ar phosau genta kabak haddo e jong ka jim ka jong. Ngin pet na ka gospel jong Yones bat ngin lap ka e ka ba u Jesu ule ha ke po jong kita ki arpo sau genta ka ba khaddo e jong ka jim jung ke e ka ba don ha po jong kata ka list jong ka jim jung ha shwa po yap bat ngin pet ha ka ba bat ngin pet ya ka e ka ba u Jesu ula jit ban le tungin persyang ban ngam kham jeliu ya ka ni ka benta bat hashwa bagin po sa kata benta ngas ngau kuban e bar ngapadeng sngau bha ya phi barok hoi syapo jong ka ka channel jingi lengba jong ka ka jihika jaka benta ka simbat lada fidang wan ha ka sin ka banong wanam kle ban subscribe ya ka ka channel jingi bat shisha ngabo ya ka jingkular khama jempi ba ngan pen i phi ya kata ka lenti kumno ban penjan ya ka jim jong phi batu play tungin stang menta tungin phai sha ka jihika jong benta ka si ha ka gospel kat bakum jong ulokas ngilap ba ujisu ukwa bandon rengkat pat kisenran jung hashwa ba un kendo ya katakan jing ya ka bakrau tam jong ka jing jung ujisu utip ba hadin arpo sau genta jong katakan jing ka jung un sa kendo ya katakan jing ya ka bakrau ha ka ba un sha na ka menta jong ki pop ki jonga ki jong pi but hashwa ba un kendo ya kata ukwa ban kendo ya kita kisenran jung utip lupa ya kita ka jingjia ki bansa jia ha ka jing ka jung ke ek ba ujisu ukwa ban le kalong ukhot ya baro kita ke senran jung ukhot ya baro kita ke bai ke bathan jung mat ban penlong ya kata ka jing bam jamet ka ba khaddu e kumta ula pha ya ke senran jung mat ula pha ya ki baking kre ya kata ka jamet ban pengkre ha kata ka kamera ka bahaneng rengkat bat kita ke bai ke bathan jung ban rekhi rengkat bar ki ya kata ka nyam jong ka jing lai hendra ke ek ba ja kata ka por kata ka jing yelang ka bakila penlong kamlong kat bakum ka jingkwa lane kat bakum ka jing thumu jong Jesus Christ ka kisenran ha kata ka jing yelang kistang ban ya karen kistang ban ya tai u ba kham khrau ha ki hima jong ki bedeng u Jesu ha ba u asngau ya kani u wan haplen jong ki bat ula pensange ya kata ka jing ya tai nia jong ki u Jesu ukran ya kata ka jing kran ha kata ka por u ong ya u Petrus mentagasngi hashwa ba bampat riu usiar laisen mensalan yinga mat habangi pule ya kini dikot ngiyo ya kata ka jingtip ba hakani ka ju ka jingelang ka jingmut ka basniu ka wan ha ujudas Iskariot bandi ya Jesus Christ kani ka jingbam jamet ka ba khaddu e kamlong kat bakum ka jingmut ka jing berkhat jong Jesus kat nungut na breng jopi kibas ngap ya kan ke jing hika jong am ta singi kiba la thmu la penlong ya ka jingelang ha jinga sam jopi henre lani kala bande ka birthday party kala bande kenu jingelang henre ka jingelang kam siam la orlong kat bakum ka jingmut ka jing berkat jopi ngakan mau sen don ko bi ka long yeng ha ba kila khot ya ngaban penlong ya ka jinga seng duai na kam ta jong khon jong ki ubanang license
ban duai bat ban ai ya jing sneng ha ta yeng jongki hak nakam ta jong ta birthday party jongki Henry ke ek bajia ha ta por endang la poi hapo jong ta yeng jongki ka yeng jongki dap smam lagi kena ha ta janmit ki kena kumba khat san khat rengut ki kena ki ba ha ka jo ka age dan ki ba Henry snem dan ki ba news snem dan ki ba pras snem dan ki ba ar snem lai snem bat kum ta ter barakat bagi nang penlong ya kata jingelang hata por ngasdang man pule naga ketin jong blai hindra kita kena kila huri hura hata por hadu bangam la syu ban a ya kata jingkran dan ngam la syu ban a ya ka jingduai ha kata jamit jong kata skimbar ha ka khaddu kata jingelang kala syu penubai na kumta klaim da yo ban a ya kata jingkran ka bangala pengkret na kamta jong kata lo jing longsem hatu gani ka ju ka jia ka jim jong pi uji suru hakum gani khlimat ka ba khaddu e jong ka jim ka jong udan ya kata jinglang a hapo jong ka mensem ke jong ukmilen ti ban yo ya ka jing ai mensem langba jong ka ne ka jingelang hashwa ba unmat ya ki e ki ba khrau tam ha ka ji im jong let's say lada ka dei ma phi manga ha ka por let's say don na ben jong pi pen yeng bat pen tit ya ka mit makin skam jar lani don na ben jong pi pen mit no na ka kamera bat ban late no sha ka kamera ka ba jardar ban yo ya kalat bandon marwe Henry ujisu ha kata por ke ek ba ule ka ba kim juk mi nanti ban ba unle na mar ba ulong rabi ulong unong hikai bat kum ubru ubadan ya kata ka nam kim khmi nanti ba unle ya kata ka ek bat kim khmi nanti ba ujisu un yeng ha kata por bat ubu no ya kata ka jan kup ka ba ukup ha kata por bat ushim ya ka we ka jan ula te ha sengkai jung bat la dem yaki kho siu jungu bat la stang ban sai yaki kejat jong ki sendan jungu ujisu ule yaki neki ek ba om dan ki ba khmi lenti ba unle kumta dan na plan je pi hang ne ki ba yo sngaw shi phang jong ujisu ki ba la pule shi phang jong ujisu namar ba ulong khon jong ble ulawan daga jing sngaw bat ulawan khnang shakan ka perthei na khamta ki pop jonga jong pi uwan daga mensem jong ka jing sngaw ni tip lo shi phang jang ta andre ladangi mut shisha ani kumno kat unong hikai undem kho siu bat ba unusaj ya ki kejat jong ki sendan jong kadon ke jingmot ka bakrau ba halandet jong ke ke ek ba ule Henry don ka ba phla ba hakane ke jinjia don ka ke ba ujisu u hikai yangi lengba jong ke jingle ka jong balai ujisu u saj ya ki kejat jong ki sendan jong namar utip lengba jong kata ka jing skaurit hakamen sem jung unsa pli ya kata ka lat kalenti ukpa ju umba habneng unwanda ka jingsuk bat ka bor jung bat ba ujisu ula ban yaisha ya kata ka jingsitom ka ba unsamat ujisu utip lada usumi nangta lada udon ya kata ka mensem jong ka jing skau sarong umla syu ban yo pediang ya kata ka ka ba ula yo pediang na ukpa jung ubah habneng but kani ka long ka banta ka ba kongsan jong kani ka jinghikai jongi mentakasngi ba ladangi syakri ya kibriu ublei un syakri yangi ublei umpli ya kata kalat kalenti nakam ta jongi utip ba lada u syakri ya ki senran jong ukpa jong ubahap neng un syakri un ai ya kata ka jingkershan ya baro kita ki ba un sa kendu un sa shem ka ji mju utip ba lada u syakri ya ki senran jong ukpa jung ubah beneng un syakri un ai ya kata ka jingkershan ya ki baro ka ba un sa kendu un sa shem lada phi syakri ya ki we ublei un syakri ya pi tungin pej ya kan ga jingi thokan nam taski tungin phai na ga gospel ka ba kum jong yones bar in pej ya ka rukam ka ba pher bha ha ka ga jingi thokan nam kumno ublei un syakri yangi haba ngi rai tungin phai na ga gospel jong yones bar in pej ya ka rukam ka ba pher bha ha ka ga jingi thokan nam kumno ublei un syakri yangi haba phirai ban om klumar jimut haba phirai banam dom haba phirai banam seosi haba phirai ban no yaki baro bat ban syakri ya ublei ha gospel jong yones kadang ka bakhat lai ka de ka bakhat san ngin le syaki benta ka bakhadu jong ka ni khana ka ongkum ni namar ngala ai ka rukom hapi ba phiru fin yole kumba ngala le manga hapi shisha nga ong hapi usyakri umlong ubak ham khrau ya ukun raju lemne u apostol ukham khrau ban ya uta ubala phayu lada fitip yakini ki iru sup mapi lada fi le yaki menta haba fitip yakane menta haba fi yo yakane kan nuksa ka jonga sup mapi lada fi le yaki haga keten english ko ong
you would be blessed by them. On kurku ya pi dakane. Lada fi syakri ya oble ya lada fi syakri ya obriu ujisu uong ukpa jonga ubahap na un kurku ya pi. Kabanengkong lada fi syakri ya obriu un ai hapi ya ka jing kurku. Lada fi syakri ya kiwe uble un kurku ya pi bat un ai hapi ya ka jing sngau tenat ke jongo. Kani kalong ka kubor ka babha. Lada fi syakri ya kiwe uble un kurku ya pi. Menta filap ang kelinga hato kabha yang ibangin syakri ya kiwe klem da kemil enti ya ka bainong. Hendrengan ya thoi pi hato kani kamlong ka bainong ka bakham kraw kabangi syakri ya kiwe mat uble utip ya ka bainong na ka menta jongpi. Ke ka bakham kraw ban ya kata kabangi yo ya ka jingkur khu na uble. Mat ba un kurku ha ka jingim ha ka jinglong ka bakan jam sem jongi. Un kurku yangi da ka met ka phat ka bakot ka bakhia. Un kurku ya ka kamai ka kaji jongi. Hoi ha ka por ha ka bangi syakri ya kiwe ngim yo iya ka nugo jingkur khu nri uble ukurku ya ka jingim jongi na shalandet ka bangim la mantip ka bangim la ban yo i. Kakten jong blay ko ong lada ni watchwa ya ki hima jong blay ya kita ki eki baro on sa ailang tam hagaji ing jampi habangi syakri ya ki we ka jingkur khu kan wan hagaji ing jongi but kata kalong ka jingkur khu ka bakrau tam hagaji ing jongi ka jingkur khu jongki kalong ka jingkur khu jong ka ji jong habang ngayarap ya ki we ki yo ya ka jingkur khu lang ba jong ka jingirap jong andre ublay pat ukur khu ya ka ji jong pi lang ba jong ka ji ing jongki haba ublay ukur khu ya pi automatically ka jingkur khu kan wan hagaji ing jampi pin yo ya ka lok ka bakar khu da ne ulok u bakar khu pin yo ya ki khon ki balakar khu ki janjeng jansem ki bakar khu ka balang ka balakar khu ka kam ka jam ka bakar khu hatu kata kamlong ka jingkur khu ka bakrau tam hagaji ing jongi habangi syakri ya ki we ublay un kurku ya ka ji ing jampi habangi syakri ya ki we ka jingkur khu jong ublay kan wan hagaji ing jampi ladangi pha syaka testament ka barem habangi pule shpang jong ji im jong u Joseph hakaba kumno kita ke henman jong u hakaba kila dom kila bishri u bar kila di u kum umrao u Joseph udon ya kata ka hok ban khnyum haga ji im jong udon ya kata ka hok ban dom haga ji im jong haba u kundo ya kene ke jing haga ji im jong Henry u Joseph ula jet ban syakri bat ulong ka jing hun hakmat jong utau kendra jong bat ulong unong kami leni u manager haga ying jong u Potiphar ban sanshar halor jong kita ki eki ba u Potiphar udon hade nang ni la set bendi ya u Joseph bat sajisin u Joseph udon dia kata ko hok bandom udon dia kata ko hok ban khnyum udon dia kata ko hok ban long frustrate haga jim ke jong Henry u jet ban syakri u syakri ya kita ki biru ki ba la sya set bandi rengkat badu haga takpor bat ulayo ya kata ka jing pen itho hakmat jong us imparo bat nang ni u yo ya kala ban syakri ya u pharo bat haga taka jing kunrum kan ram jong taka jing syakri ka ba kundu haga por ba syakri ya usim bat haga ba khaddu ulong ka jing kurku na ka menta jong taka ying sim na ka menta jong taka hima jong ki bat na ka menta jong taka ri Egypt para ka we ngani thoi phi ka we ka jinjia ka ba ji haga jim jinga haga we na ki benta jong ka jim jonga hake jaka tre jaka bala jonga ngaden haga we ka office ka banga tre kam bat hapo jong taka department ka bangi tre ngidon laka jong-jong branch kabang itre te ngajukan mau haga takapor kijon sipon ki eki kam kabangi haban le te ngajukan mau haga takapor lada don gino ki kam ki bakham bunsen nga haban le mga Henry ki kam ki bakham sup bunsen ule par uta uwei ubadan haga takaju ka department kabang itre te ngajukan mau lada kidon ki eki bakham bunsen debek manga ubah bendap leni ubah bantre ya katakam bat lada kadai ka kam ka bakham jam par bunsen uta uperlok ubah tre rengkat nga bunsen utre ya katakam pat bunsen wat ya kita ki kam ki ba kadai ka kamram ka jong uban tre Henry ngahap bantre ngahap an le manga ya katakam bat bunsen habang tre ya katakam ka jong u habang tre ya katakam jonga bunsen uyo ya ka jingiro na uta in charge jong kataka office ka bang tre bakani bunsen ka wanra daga jingdam hakam sem jonga ka jim ka jonga bunsen ngasyak kan head ngasyak mai hakita ki officer dan hakita ki in charge ke ba in charge ya kata ka office ka bang itre kata ka mensem ka jingdam kawan haka ji jonga namar ka ne ka jingle namar jong ne ka jinglong jong uta ubaya tre rengkat pernah kata ka por teng haka por bangat tre kata ka jingdam kawan hapo jong ka mensem jonga ngakwa teng ban kan head yu ngakwa teng ban show yu namar kata ka jing namar kata ka jingle ka jong kane ka jingle jong ni perlo jonga ubang ye tre rengkat kala bo yang haka jingdam ting kata ka jingdom kabangan dan nak mta jong uta perlot jonga habangala po siya yingro kata ka ju ka jingdom nga puson
teng ngayat ho ya ilok janga chpang jong ne ka jinglong jong uni uparlot janga bar ngas ngosi bateng teng ukhon janga habo yo i bangas ngosi mauru us ngosi haba ukhon janga uyo i banga off mood mauru sngot nat man ki por kalong kumne nga le shijin tre bat haba nga wan pha shiying nga wan ra ya kata ka jingdom nga wan ra ya kata ka jingkhonyo kumne ki ya kita ki por kiski te ya ko be kiski kat ba nga nang yotia kawan ko we ka jing pos new hanga bat ngatip ba kata ka jing pos new kam de ka jingmut ka jing perkhat junga namar lada ka de ka jingmut jing perkhat junga ngam perkhat umta kawan kata ka sur ka ba phasya hanga banga de ban shakri ya uni uparlo junga ngadap daga jing lengo ha kata porba ngam kwa ban shakri o kumno ngan shakri yo ma u ulalong kum we na ki nongshun jong ka jim junga kumno ngan shakri yo kata ka sur kata ka jing pos new ka ong nga hata por bangan de ban shim ya ka jan bat ban nyat ya ka jachu Henry ha ka jingdom ha kata por ka kwa ban shim da ka wat om ya ka tawal ban nyat namar ka jimut jonga ka de ka wat om ka tawal kata ka jing pos new jonga ka ong ngade ban nyat ya kita ki kijat jong u ngade ban shakri u kumta ha ka step ka babut ngadua sha ble but nga aingu oble na kamta jong ta ka jing pen shai jong ble ha ka jim jonga but shisha ha ka ta ka ju ka sngi endang la poi sha ka ta ka jaga tre jonga ka bampo renga om da ki snap om da ki benai om da ki tayo Henry tang arsngi hadin kani ngala persang ban shakri ngala stang ban penjan bat uni perlo jonga nga shimbe ya kata ki jingkhia ya kata ki jingshon habaka de yang abagan tre nga tre be ki kam jonga bat lada ki de ki kam jong urung nga shim bat nga tre mon sngo ba teng teng nga a ya ki ki jonga nakam taban yerap ya uni perlo jonga ngan ye thui phi baka bang portang arsngi kata ka office ka bang tre kam ka long biang sachisin ka office ka badap da ka jingsuk ka jingkemen kata ka environment jonga jingsuk ka jingkemen ka environment jonga jinge de jimur ka wan biang sachisin hapo jonga ta ka office ka bang tre kam bat lengba kane kala pengkela ya ka GM jong ashwa bar ka baar par ka pengkela ya ka GM jong utau perlajong bar kumni ka jingkur khu ka wan hapo jong kota ka office ka bang itrekam lada ki kloy ban shakri ya ki we uble un ai happy ya kanong palat ban ya ka ba pikmi nanti ka jingkur khu ka wan hakata ka jaka ka bang itre tungin pe shushu ka e ka ba uble un ai yangi lada ngin shakri ya ki we in puli naka gospel jong uyonis kada nong kabak hat lai kada khot kaba lai bat kaba saw ka ongum ni ujisu uda tip ba ukpa ula IT no yaki aka baro hakiti jo bat ba ula mi no na uble bat ba un let no sha uble uying jot naga taka jingbam jamet bat ula bu no yaka jankup bat haba ula shim yaka janyat panpo ilade kumba ujisu utibba uwanna ukpa jong ubahapnya ujisu utibba udon ya kata bor bar utibba hakawe kasngi un salai phai biang sha ukpa jung uba habaneng kumta udon ya kata jingthmu haka jimut bat ha ka donot ka jung bat umdan ka jing e ban shakri ya kawe bar kata ka long ka banta ka ba ar jong ka ne ka jing ka jong imta kasngi ba ladangi shakri ya kawe ublei un ai happy ya kata jingthmu ban shakri ya kawe kimde tang ka jingthmu jong pe Henry ki de ki jingthmu jong u haka jim jong pe om de ka jing thumu jong phi om de ka jing thumu jong ki we Henry ka de ka jing thumu jong uble ha ka ji im ka jong phi hato fitip on om pendap ya ka ji im jong phi lada fi le tang ya ka ta ka ek ba phis ngop tan ban le hato fitip ba onom lap am pendap ya ka ji im jong phi lada fi shu ya dan rengkat pa kita ke beriu ka ba phi kwa ban dan rengkat pim kwa ban mi na ka ta ka comfort zone ki jong phi phis ngop tan ban le ya ka ta ka banta fi le tang ya ka ta ka banta film lap an tiu dalile em ha ka ji im jong phi hato fitip on sependap ya ka GM jong pi tang ladangi le ya kini ki artli ki eke ki baga kten joble ka ye thoingi bat kata kalong I ya uble bat I ya ki we fitip ba lada fi I ya uble bat fi I ya ki we ka jing thumu jong uble nagamta jong ka GM jong pi ka long lupa ka batap bat hangta ken fila ban tip ya ka jing thumu jong ka GM ko jong pi ya ka GM jong pi on sependap ya ka jing thumu jong on sa penrem ya pi da ka ding jong u la da fi shakri ya ki we hadin jong gani ka jingbam jamit jong uji surengkat berkisan jong hadin kat to kat ne genta jong kita ki benta ki bak haddo jong ka jigim jong uji su ule shaka ka per get samani bar hakata por uyam hakata por uda mi sep ka kten jong ble ka ong ba umi da ki sep ki bada ka snam bat uya kran bat uble ukpa jong mu habaneng
baru la prosyang ban light na kini ke jing ki ba un sakendo badu ong ya ubleh kat kepor kepa kopa lada kadang don lat ayanga bangan light na kini ke jing lada kadai ka monjome to ayanga bangan light to ay bangan light na kini ke khuri to ay bagani ke khuri kan light no nanga Henry om kumbangamon Henry memon kani ke jing jong Yesu dakaba u syakri ya kisanan jong u kalong kumba u ailat bat upli ya kata jingkhang jong ka donor ke jong kanang ba unyo ya kata bor ban yaisha ya kita jing ki ba unsa kendu ha kita ki kendet kanta jong kita ka jing jong u ka bansawan ka donor ka basngaurit ka pli ya ka jingkhang na kamta ka bor jong ble ka jing jong ble ha ka jing ka jong ble an ombiang sa chisir ka donor ka basngaurit kapli ya kata jingkhang na kamta ka bor jong ble ka jing jong ble ha ka jing ka jong ble lada fi syakri ya kiwe kan pli ya phi ya kalat ban syakri ya ble ngani thoi phi ka we ka jing thu khana ka longkot ba ka baji ha ka jing junga mana ka ne ha ka por ba ngami na ying ngathu ban le sha ka we ka jaka ka ba ya briu te kata ka long ka jaka ka ba jangai ba ngami na ying ka kali junga khoi ba khoi chadak te ngami bat ngalai sha ka ta jaka ya briu but enda ngarawan phai na kata jaka na kata snong kata da phara baji jamit kali junga kala jaing ba ta por bar ha ta por ngala dap da jingting kumno ngalai phai chi da ngam bo ya kali junga ha khamat jong ka ying leni ha plau ying jungi ilok marsin khithia inza halayanga ngam perkhat ta por kumno ngana saj ya kani kali phara baji jamit ka umru ka duna haying nanta ka jaka sai kali ro la khang ru ta por kumta ngalit na ka we ka jaka sha ka we ka jaka ban wat ya kinong sai kali ban pensai ya kata kali jonga te kat bang ana lej hakobe ke jaka ngalap yo we ubri wala pelang ya kita kajak ya kita kitiar pa uju sai kali marsen po kata jaka ngamut hi ban sai ya kali jonga te ke ikba jia kata por u we na kita kinong sai kali kata jaka o nga oh sar kum no fiklan ba nami tho yo to bru u tho nga ngapar kata por yo la se ude u subscriber jonga u kwa ban kraninga te ong ngong yu pi sai kali hani mo ba wong hoi nga sai kali hani tenang ta si F1 na iwan gumni balik je ing kali gumni ngong yu ngawan na jaka ba jangai ba kali junga kala je ing ba ngamnu shu balai chi la ngai le chi ing gumni ngan sha mai lo junga ong to sar ngam sai kali jengpi ngata por ngana perkhat ba ude u subscriber junga hadin badadap ban sai kali ngana siu ya pisah kum ta ngam perkhat por tiu tau bri wala sai kali jeng ula sai jangai ba la khut ba chrak kali junga usai na po usai ya kishaka usai shajrong besalor kum ta ter la pung khut chrak kali junga berhat ka janme kat ba udang sai kali junga nga abi u ta por te enda la daban sai kali junga nga ong ba kanu ba sai kali ong don kam sar phim don kam ban siu pisah ong kum no kum ta Prabaji janmit nan loranta ka por yong phi ka kut kumno pin shu sai e kali jinga em sar kanu ong kwa ban le ngau pha na kam ta jong phi ngau kumno ko ne kani ka la ban long bale phi kwa ban le ngau pha bale phi kwa ban le bhai nga kumni ong phim mi thoi nga sar ong ngam kan mai phi ba phi ti phi la bang klet inga henry nga te ngam la bang klet phi dalele ro em hata ka por nga ong u sei visa yang le phai ngan le bo phi chi ong nga ro nga sa to hi ka liang ma phi don hata por nga pensyong yo kali jenga bar ngimi ta por kat bangi nang yetho khana kata por kat bangi tan po jonga kali jenga kat bangi nang yetho khana ta por uang nga la fikan mau haki por ka baphi dang don hak office jompi kila kem nga hak to por banganang kamai kali bak kila kem nga bar ki wanra nga hapo jonga office ka jompi hata por nga kan mau thread por don mar nag por shu por nga jule bahaya ki biru tega taka janmit ngakan mau kila yalam yo wei u driver local taxi ba ule bakla hasuro bat hata por uker pat nga sungphawan map nga ngongu emba fi pila le bakla fi de hapan siu fine nang mata jong ne jimble le bakla jampi ka fine ka long san spat ka ula kerpat nga hata por ba sumpha seman map nga uang jimbakla tenga stop bangale bakla henry sumpha sesar ban map nga uang sar nga kamai barotisngi umalik jonga ulabo ya kapisa tekni kata ngahapan siwi u manlakasngi hadin nang ta ngahaban tep ya ka penyang kata bat na kita kibatam na kata ka jing ai jonga na kata ka jing ai malik bat na kata kapisa ka bagang tep penyang nang tangayo ya kapisa ka bainang jonga bat ladra pin phanyanga kena e kingan thet jimbam nang ta jongi khon jonga hakata ka por habanga pe ya kata ka durkhmat jonga ta bru habanga psngap ya kata ka jingya tho jonga to bru ngala sngo isen e bayo
bat nga ongi uhat kapor tuk hele tang ba wanam le baklashu uta ubriu umi na kata ka office ka bangat rekam nado kata ka si u utho nga ba u khlem le baklashu hendra ke ek bajia ha kata ka ju ka jamit enda ula deb ban aya ka bai malik enda ula deb ban thek phnyang na kapta jong kata kali jong enda ula po hing ka khon jong ka badang saus nem kayo ya ka jingpang uang ha kata por oi la fi siwi kata ko la danga siwi kata ko fai na kapta jong pi ngamong bangan ngandu pisa ngaban panram na ki hendre jat ba phi khlem fai nga ha to ko por ha to ko sngi ngayo da ka pasuk ban thet dawai nakam ta jong ta ka khon nga bar ka khon nga kayo ya ka jing ko ya ka sngi barkat ba udang ya tho ya ka ta jing ya tho khana jong nga ki jaw kita ki umat na ka mat jong ngong balai fi yam uong ngas ngau yam namar om namar bangas ngau si hendre ngas ngau man mga kandok ngayo ya ka lat ban syakri ya pi ban siu keliang ya ka ta jing le bha jong phi ya ka jing jong haba phi syakri ya ublei un ai happy ya kata ka jing thmu ku jung ha kata ka por ha ka bangai rap ya uta obru ngamdan kanu ku jing thmu ban leb ha hendre nga shu leb ha yo ngamdan ni kata ka jing thmu bangan yo ya kata ka nong na ublei hendre ka don ka nong ka bakrao ha ka jing ku jung kata ka jing leb ha jung ha ka jing im jung ha kata ka mit kalap an plai im ya ka khun jung togin phai shu na ka kten jung blei ha ka da khot ha ka ba ar ka ongkum ne te haba ki dang ya ba mit haba u soitan ula sobuit lupa haka dono jong u Judas Iskariot u khon jong u Simon ba un dino ya hatu filaban mundur ke ba u Yesu u kendo hakum kata kapor haka ji im jong haka ta benta ka ba khaddo jong ga ji im jong u yo ya kata ka jing ngau u yo ya kata ka jing tip ba u ne u senran jong un sa dino ya nga u dap daga jing kulumar jimut haka ba kita ke senran jong u ki ya tainia iwe ya iwe uya tho ya Petrus ba unsa lani u laisen but u Jesu u tibro ba u Judas unsa dino ya but u Jesu u bono ya kata ka Jacob jung u but la shim ya kata ka jan u te haseng ka jung u ne u kenrat u ne u nohikai u rabi uta u bala pen ko ya ka jingpang uta u bala pen ya ki bedeko uta u bala pen im ya ki bayap u nohikai ubadon ya ka jinjubab jong baro ke jingkeli jong kita ki Farisi ki ba keliu uni ubriu uwan hagi senranjung bar udem kho asiu yalade hakamat jong ke senranjung man saj ya ke kijat jong ke senranjung uwengno ya ke sandal jong ke senranjung ushim ya ka jan bar ukhem ya ka bar unyat ya ke kijat jong ke om tanggawe handri baro ar ya kijat jong ke unyat ya kita ke jabo ya kita ke siap ki babit hagi kijat jong ke senranjung ule ya kata om tang man pen di lene tang ban shule malumala Henry ushim ya baro art liki kejat jongki usai uwe hadin jongwe yo le si ta por ustang shwana u Henry u bot sa u Bartholomai cho Thomas bar haka bakhadu uwan ha Judas haka ta por u Jesu utip ba Judas unsa syukur yo Henry om tanggata u Jesu latip ru ba u Judas latip ba u Jesu latip ya kata jimut kebasnya jong Henry wat la kataru ula jit ban saj ya ki kejat jong ki senran jong ula jit ban saj ya kita ki kejat jong uta unong shon jong uta unong shon ubashon jong Jesu ulau ya ki sandal jong Judas unyat om tang gawe kejat Henry baru artli kejat unyat ya ki jabo jaban ki baki yai baru cisngi Jesu balai ulek kumne balai u Jesu u syakri ya u Judas hado katne u Jesu utip ba u Judas unsa syar syukur yu utip u Jesu utip ba u Judas unsa syar syukur yu bar utip ba daga balek kumni un pen kenya kata bor jong nongshun halor jong bar kata kalong benta ka bak hado jong kana ke ka jong la da fi syakri ya ke pe pen kenya kata bor jong nongshun halor jong ka jing ke jong pi daga balek kumni utip ba kata jing skau leng kan sa do no dan show kanu ke jingbut not haka mensim ju nagbanta jong kita ke nongshon ju ailat ya kata sembo jong kata jingsnyu kan he kan san kan roy ha ka donor ka jong Henry pendekut no si sendon ya kata bor jong mensim beman haka jim ju lene haka jimu ka jong soitan nongshon don bor halor ka jim ju fitip haka jim ju ladangi shim ya ka white lam haka we kati jungi mat ya ka towel haka we kati teng lada fidam fir pendan kam ya ka white lam ban yele ya ka jingendo jong ka jing ngejang pe siu keput yaki pi le markel yang iwe ya iwe
Henry laraki bat ya katawal pim laban bat ya katang shiliang Henry baro art likiti jampi fi haban bat ya ki art pi haban bat ya ka baro art likiti jampi ban shakri ki om tangata pi haban dem khosiu ban shakri ya ki we bat haba pile kumne pin e no ya kataka white lam haga jampi kanne kan pen iba o soitan don borshu halor jong ka im ka jampi ban shakri ya ki we fitip hadin jong kane kajing shem jong ujisu ha ka kper get samani ha ka baki shipa ki wan ban kem ya ujisu u petras ha ka takpor daga jingdom u klem shim ya ka towel ban u shim daga white lam ban u pom ya ka skor jong we na plan jong kita shipa ya ka takpor ban ta shipa ula do no ya ka skor jong daga ha ka white lam jong u petras u badap daga jingklumar jimut bat daga jingdom ha takpor Henry ujisu u ong ya u petras bo no jika tu white lam jome kenno labiang kato mad hadin jong ni u Petrus ula len ya ujisu hadu laisin la penyap ya ujisu bat la tep ya ujisu bat ula mipat na kejingyap hadin jong ni kadon kata kejinya kendo kaba kenjaman sir hadin jong ujisu bat u Petrus ula yo ya kalat ban pengkela u Petrus ula yo ya kalat ban kela u Petrus ubal don ya kata jimut ban kenno ula do jingkermen bad uphadin no syakata ka jinglong kabarim ke jongo bad ulai biang syakata ke ling ban im ya ka jing im kabarim malai khwai biang Henry Jesu enda ulami pat uwan ban kendo ya Petrus hakata ka jo ka wa Pakistan panekran lara ka dei maphi manga haka jaka jong Jesu hi mudur ke e bapenkran mudur ka dei maphi haka jaka jong Jesu pikran kumno ya Petrus pengkran kumnu yo Petrus ka gospel jong Lukas ka gospel jong Yohanes ka nang ba arpo way ka khatsam ka kten play ko kumni u Jesu ukliyo us Petrus ko Simon Petrus hato me ejanga u Petrus ong hot kendrat nga ejeme par u Jesu u ong patho to sharai to basa yaki hon lang brajanga lakli biang hagasen ka baar ya ka jo ka jingkli hato me ejanga u Petrus ong hot kendrat nga ejeme to besa ya kilang berjanga bat hagasin ke balai u Jesu la keli biang yo Petrus hatu me ejanga u Petrus la jebab hot kenrat nga ejeme balai me keli jingkeli ko menga u Jesu uong to besa ya kilang berjanga pat to syakri ya ki berjanga balai kalong ke badan kam ya u Jesu bat balai kalong ke badan kam ya u Petrus nama u Jesu utip ba Petrus unsa no ya ke jingkul marjimut ha ke ji mujong ula ban shim ya ka tawal ban syakri ya ki we pat kibrio but ka jingkur khu jong ple ha ka ji mujong ka jing sngob ha ka ji mujong Petrus bar utip ba Petrus ula yo mat ya ka jimut ya ka jingtmu jong ka ji mujong bar utip ba ya ka bor usoitan on pendekut no ha ka ji mujong baru Jesu uong yu dan me ijenga to besa ya kilang berjonga to syakri ya kilang berjonga to besa ya ki bat pitip hakani kaski pila bandan hakano kuno kebenta haka jim ke jompe taka jo kasur u Jesu u kliapi pila ban pit ya kani ke video hakano kuno benta jong ke jim ke jompe u Jesu u wan bat u kliapi kun hato fi ejanga ngamtip ke kerteng jompe Henry u Jesu u khot ya pi ke kerteng jompe hato fi ejanga ka ka jinjubab ke jompe u Jesu u ongepi to syakri ya kibriu jonga pakat bapi syakri ya kewe par kibriu pen lap ya ka jingtmu jonga ha ka jim jompi bakat bapi syakri ya kewe pen yo pediang ya ka jinghun ha kamat jonga pip im shu ya ka jingtmu jonga jim jompi Henry ka de ka jingtmu jonga ha ka jim ka jompi barka bor jong u soitan kanam don bor shu ha ka jim ka jompi tungin tuai try ngai ngu ime na kamta jonga ne ka nuksa ka bakrau tam ek ba me ai ha ka jim ka jongi baleng ba jong ka jing syakri jong me ya ke senran jong me mila pli ya ka jingkhang jong ka beneng ha ka jim ka jong me barka bor baka jing don rengkat jong blei ha ka jim ka jong me try ha ka ni ka por jong ni ka ski ngiwan ha kamat jong me kum ni kum bangilong to ai yangi ya ka takalat ban syakri ya ke we kat banginang im kat banginang don hasla jong ni ka portai atrai to yarap ingi kum nongin la ban syakri ya ke we klem na kemi tho ya ka taka painong pat lang ladangi kendo ya ginu-ginu ke jinge ha ka jim jongi
kajing bom lak ban sangau tho jingmut hayeng asam jingi kajing bom lak ban sangau tho rangkat bag kajing bom ya sangau tho jingmut bag kita kajanjing jan sam jingi kajing bom ya sangau tho jingmut haka jakatre jaka bala jingi to yarap ingi trai bangin syakri yakwe to ai bagata kajing thumu jomi haka jim jingi kan long ka basyai tukur khu ingi atrai lang ba jong ni khubor haka ni kajam jong ngi haka karteng jong Jesus Christ nom pun jingi duai amen haka bakut jong ni kejehi ka jong am takasni lada dan na pren jephi ki bakwa ban tip kumno ban yo ya kata jing slur bat ya kata jing syampang ban keren haka jaka baik ba lani kumno ban long kita ki nongkren haka jaka baik ba lani kalak bande ha jing sang jing kalak bande haka program jong phi ha jing mane lani haka nu ki ban haka jim jong phi kumno ban keren kumno ban long kita ki nongkren ki bajanai ban keren haka jaka baik ba nga khot ip ban join ya ka training program jonga haka ba ngan ip ya ka ji kai kumno ban pinkren kumno ban pinkre ya de nak benta jong kono ka jingkran nga jaka baik ba kala bande hakino kuno benta haka ji jopi nga la pinkre ya ka we ka training program haka ba shipon ba ki khon samla ki longmi ki longpa ki balayo ya ka jingkur khu lang ba jong ka ne ka training program ji kumta nga skot song ba phi baro khot kat ki ba pek ya ka ne ji ka jong am takasi ban join ya ka ne ka training program jonga ka ne ka training program jonga haka jingisha ka de ban kot daki hajar henry nakam ta jong phi nga aya ka hakador lais pa tangka kajihikai ka basyong dor bagi po hajar henry nakam ta jong phi nga ay tang lais pa tangka enrollment ta pinsoyo ki jingker khu lengba jong ka ne ka training program jonga hakabangan ip ya ka jingkai step by step kumno ba phin nong kita ka nongkren kumno ba phin pengkre ya ka jingkren jopi kumno phin stang kum kren ya ka pedeng par kumno phin pengkut ya ka jingkren jopi par sisyangan ong phin yo ya ka jingker khu lengba jong ka ne ka training program jonga anges kem phin enroll shit hem lais pa tangka phin do nong a ro em henry phin yo tang ka jingker khu ngin second do pi hagabi part video tad hadu ka takpor. Bye-bye. Stay safe.